Uji su udon hakatagaling. Kisenran ki bangai uru ki don ringkat padu. Henry kita ke eryong kala be persya klemjing isnai. Daga jing temu ban rat ding kong. Yakat kabalap hagalenti jongka. Kisenran kila syep tieng. Haswa bapin mudur bat tharai. Badai bapidon hakataka eryong. Padu jisu pinum syep tieng dalele ruem. Perkat arsien. Kajik syep tieng kalong ka benta jong kajing long brio jongi. Kajing kali kalong. Pile ayu bat kata kajing syep tieng kaba penderhem ya ka syadem bat ka kpo jong pi. Kajing syep tieng kaba pen kenyu su jer su kriat. Kajing syep tieng kaba pen sep bat kaba pen par nyang kriat. Nganget unowaru u syep tieng hakata kalieng. Habau yos nyau ya kajing kerhu kaba mi jrong bat na syatabian. Kat bakata kalieng ka ki palo shaman bersyadiang. Henry unowa shimla syep tieng yoba yap lani jot no. Udon hakataka lieng kaba ublay ulapan kre nakabenta jo u syep tieng Henry utip tikna badai tang ublay ubadon kapor ban petim bat ban penyap udon hakataka lieng daka jinget kaba scam ba ublay unri ya u lingba kadika jingyap kaba ker saudong jong u kisenran kidon beruta ubala ban ai jingim wat ikibalayap Henry kisenran hakata kajing syep tieng jong ki ong hau jisu ngilayap u jisu hadin baula penjai jai ya kata ka eryong udumok ya kajing rit bat kajing bampura kajing et jongki kajing et kabla donkam ban prang ya ka kenang bakan janai bat kan pura sngo kumba u jisu ong ya kisenran don mo so uwe ubala ban penjot dan ni penyap ya pi don hakalenti bat nga ban lech shiliang bat don ubala ban penyap ya pi don ubala ban penpep ya kajing temu jong ublay ban lam ya pi shiliang kani ka eryong kala ban penjot ya ka met jong pi Henry datang ublay ubala ban penjot ya ka met bat ka mense madu jok shanu kajing nget jong pi kam nget haka bor jong ka eryong ban ya ka bor jong ta uba long halor kata ka eryong ngi ki banget ringkat baru jisu ngi don hagalieng bangin yo lech shiliang kata kaduriau sya kata ka ying ka bola penkre yangi kaduriau ka penyakhlat ka jinglech halor kaduriau kalong ka bamtikna ngimla bantip la ka jinglech kalong ka basok ni ka ba ngila ban lech shiliang deitang hagalieng ringkat baru jisu nitikna bangin poi shiliang namar ngidon ya u jisu hakalieng jongi kamdeye namar ka lieng Henry u jisu hakalieng kaba pensngan bat penskem ya ka jinglek jongi ka eryong kala ban be klem jing snei bat jing ma kan rat ding khong ya baro ki bayeng halenti jongka ngin syep tieng kisenran kila syep tieng ngila ban rem ka syadem bat ka kpo jongi ngila ban hinyuru su jer su kriat ngila ban sep bat par nyang kriat kamet paroi kata kalong ka jinglong brio ngim long kiblay kapakong san kalong pile ayu bat kata ka jing syep tieng hatu pilin nyar de kapaong ngilayap ngilajot tang ita ijinget jong pi hau ka eryong kalabiang ban rat ding khong ya ka jinget jong pi ka jing syep tieng jongi kan long ka ba klem jinget habangis dang ban batai shaublay kat no gajing syirkai ba gajing kraw gade eryong kat adu ba kalaban penlong yu blay bon ki khore bon le hashwa ba kan der kapor hashwa ba kataka eryong kan job no yu blay ngirit gajingen habangis dang ban bata yu blay bon ki no na kataka jingot ya jong batrei no daga kam menta yo der no kapor bat ngingin jot no kajinget karit habaka eryong ka he wat ahmad jong bleiru habaka eryong ka be baka jing shepting ka lap yapi let show jisu badong try ka eryong klem ka jing huri hura bat ka jing ki khore ka ei ka bo bleiun le ka eryong kan be u jisu nyo thia ngin shepting bat de hang ta ken ngin tip langi don ne em ka jinget ka bayai ne ban shania haka jingyai ne jongu baun sumari ki jingkular jongu baun yalam mingi shashiriang wat laka eryong kawan banbe amen.